Shubor nakaslem jong unongsan hima. Vice President ka Fastom uba Sanborn Jungai Letho bhagaji kendo jongki hinen gasngi Menteri Rangba ka Jirla Ukanrat Sangma halor ka jingdawa jongki ban kentiu no e school ad hoc shagi school deficit kilarai bakino hikai ad hoc kin yo no e ka basic pay kaba ka jingsiu kan long kat kum ka seniority ni kat kum ka jingtrai slam ya ka kam hikai nangta kin yo ru e ka DA donors allowance kaba kin yo shisian shisnam kabanyarap e kino hikai ka jingkiu dor ki mar ki mata Nangta kilumin juru bakin yo eka Central Provident Fund CPF ke bakin yo prapasan na ka sorkar bat prapasan kin ai kinong hikai syaka account ka CPF. Nalor kata kilumin juru eka .com Retirement Gratitude DCRG bat halor kani nakalyang kinong hikai kilarai bansay penbet bat katanat puliputhi katno kin ai nakabenta kani. Halor kini kiji menjur jongki bat ka sorkar nakalyang kinong hikai school ad hoc kilukintu eka sorkar bade ban sedang no Nadu ka basdang jong ka financial year haus nam ahaja arpun rio. Uba Sanborn ulaong bahalor kani gajing menjur lang ka sorkar kalapan por lai benai ban pendap. Nak benta ban pet benya yakani garukam siu tulop ka bathamai. Shu ulaong bagani gajing kran bat ka sorkar. Hanyo pa pesan na ka shispa pesan gajing dawa jongki kila yo. Bat menta hi kasngi kila rai bakin penkut no yakani gajing ki jongki. Kerpang TV parlok media gajongi balaya dan benta bat ni nadu bangi penbenai gajing ki. Si haduk ko ni kasni kaba mentaro di kemo pila tip hi ngila sedang ke jinyapi nadu ka arku arterik di hendrai kadai nadu mensisi kata ka arto ka laipau terik bangi yo ya ka jingtip na i commissioner secretary ba chief minister badan burom jengi upat ya kran yengi nen kasni hakapor lai baji janmit Tenrai hakastep ndai bajie ngila yo biang ni ka phone call nai commissioner secretary ibala ong yangi ba chief minister ula postpone ya ka kajingi kendu jengi ha ka por lai bajie u ka wan no ha ka por shiteng namar ba don program siap hoy te hadien ngila yelek bat ngila yo ban ya kendu ya chief minister ha ka por kat arduna di nakaliang jongi ringkat bat iperlok garu ki belayawan lang kabaningkong kalong ba ngipen i baik akaliang jong kesorkar ya kajing kabangi kinong kai ad hoc ni laya kendu da ki pau snem bat ngipen i ru ba kum kinong kai ad hoc nyenom im lada kani kajing sia go jongi kalong baik fix kamut lam kanu ka extra allowance di hadian kajing yatai ka balabun Ia kran ru syapang kate ka demand ka jongi kolong ka deficit system lani ka deficit pattern te ondang ia kran ia kate nakaliang ka sorkar kalong ba ladang ni bu be ki ki atli ki kendan kamut ka kata ka jingbei pisa kanlong ka babun bahaya ka state government ti hadin bang le kran na ia perkat bah kanu ka bah kanu ka basniu te nakaliang ka sorkar kalong ba tong ia perkat no da kawai kalat kalenti like no nakani ka demand tong nya kelet no ladang ila no ban solve ya kani kajing ka jongpi ti hadien mengalaya patai sani bha nilai kran kabakut nilai rai yakini harum kemut kabaningkong kabang laya rai kalong ba ngin yo no ya ka basic pay kabamut yakani ka basic pay kanwan katkum ka seniority kemut kanemlong kaju wahikai dang hapo sipo snem unyo ada kumwei bapalat sipo bapalat arpo bat bapalat laipo snem unyo la kajong ka basic pay kaba arpan ngin yo ya ka DA ya kani ka DA larai ban ai sisien sisnem kabalong bakan yarap yang ni kinong hikai hakani ka jingkiu dor jong kimar kimata to nangta kabalai kabangila ya bet balaya menjur lang kalong bangin yo ya kata ke Central Provident Fund kaba ka CPF ni ong kabangin yo pra person na ka government jong ka basic but pra person kemudian contribute pat kinong hikai hakata ka account ka jongki ka bakikhat be ka CPF account but ka bakhatu kabangila ya bet kalong na kabenta kani ka .com Retirement Gratitude kabangi ong ka DCRG
Ti haka bagi adai bat kani ka DCRG nakaliang ni kinong hikai nilai menjur ba ngin ong ba ngin contribute na kabenta kani ka retirement. Lek si na kabenta kani ka contribution kat no ngin contribute ngin siya penbej bat ka education department hakini kita yo kisni kibanwan. So namar ba ka government kala shim ya karai ban penhap yang ni hakani ka bagi ong kata ka new pay structure kamut ka bampak judan hapo kani ka jela ka jongi te ka government kala panpor kalong i4 yang ni lai benai bangin penkre ya kani ka new pay structure nak benta ka basic nak benta ka DA nak benta ka ngila benong ka CPF kat no ngin ya khen te i4 yang ni lai benai bat ngin shim ya karai kat no ngi dei ban siu tulop ya pi kan long shwa jong ka Christmas. Kemudian ingin I give ya pi kemud dah kajing benar kat no kin yo ya katulop. Nangta ya katulop ke batmai pat. Ka sarkar bat kajing menjur lang jong kidekot ngilong ba dei ban sedang no nadu ka basdang ka financial year senyam batmai kemud nadu ka shtarik ka jong April arhajar ar kumrio inoi kai school ad hoc kin yo no ya katulop ke batmai. Takani kacing yo ya ketulop kan kentup ya kinong hikai nadu ki pre-primary nangta ki LP nangta ki UP nangta ki secondary nangta ki higher secondary nangta kinong hikai science teacher nangta kinong hikai Hindi bat kentup ru ya kini ki ad hoc school ki badai ki school step bat ki school mid kapamut menta kani ka jipen kiu tulop da kan new pay structure kan kentup ya barok ki school ki bahap ha ka ad hoc system ladang shim kelum ya ka jingken menta ngin poi jan kumba shipau hajar ngut ki nong hikai de hadien bangila pen snow ya kani syaki parlok nong hikai ki jongi nya shong shwa ya ka CEC hangni hasilong bat hapo tura tidak kawai ka jingmut ka CEC kalau ong namar ba hot nyemyo ya katei ka 6% ka bangi dawa hendra ni snow ba 9% na ka jing dawa ka jongi nilayo 9% na ka jing dawa ka jongi nilayo di nakaliang ka CEC na baro artli ki jaka nilarai ba ngin sange no e ka jingeki ti hadien nang ta nilawan ra ru ya kani ka rai ya kani ka jing ya keren bat ka sarkar hakmat jong kinong hikai hagaro bat hanni hasillo de baro kinong hikai hiru dakawai ka jingmut hiru kilarai bangin penkut no ya kani ka jingnya ki ka jongi mentah